Shabar ngi lah ban ïoh ïa ka air pollution, hangne ngin ïoh ïa ka air ba tymmen. Biang standard lama. Hei, te leh lai wani. Te leh lai wani. Asar. Lang kumno sar, phi khlaiñ ong sar. U khun jong nga lei, kawei ka chapter, kawei nonghikai tuition. Mynta sngi ïoh result o, nga te nang score. Long phi tiar ke. We were rocking. Wait, to appreciate na, wait to. Appreciate. Come on, Tamang. You can do it. You can do it. Tri balai. Khun gunda. Te katu kawei kaba phi ong ban. Ngi pynmih ba ïa u khun na jail na. Ngi pdang. Pdang ka sintur. Mynta sngi ngin ïa shna reel noh bad Mama Kynpham te, Mama Miki, i Bah Bob hangtei bad i Bah Damang te. Ngi don hangne kane dei skul hapoh James Memorial, kane ka dei hangne hapoh Umbir. Hangne campus hangne. Ngi la ju wan leh video teng hangne shisien, bad mynta ngi wan leh video biang sa shisien da bynta ka admission. Te pyni phi ka jingïaplan ka jong ngi kumno phin shna video mynta sngi ka dei phin shna reel, phin shna video ki promotional video na bynta ki admissions. Te lada phi ruh phi kwah ban wan ha kane ka skul, ka admission mynta ka la plie. Te mynta sngi baroh sngi ngin sa shoot film, shoot video brit brit na bynta jong kane ka shoot jong ngi. Te ngin sa pynkai ka long kumno mynta ngi dang discuss shuwa ka plan ngi leh ïoh ïoh. Hadien lada phi don daw katu em, ka lah ban sei katu leh katu jingeh. Te kata donkam ba once you phi jngai dei, ïa jngai dei jingeh, ïa jngai jingdom leh. Ha, kata dei jingshah kan. Once ba phi jngai em, ïa jngai jingeh leh, ïa jngai jingdom, phi jngai jingdom ka mut ka lah ban leh kaba mon. Mano kata? Ka lah ban pharep kan long kata ngi kren. Mano? Ym dei mano mano. Just ka jingkren. Kren kan ba don ka. Long ngi shu pyrkhat te ong ba sngewsih em da shah phoh da ka pharep ka kynthei shynrang. Te long once ba phi jied ïa ka kynthei ong, jied ïa ka kynthei kaba biang, kaba lah ban shaniah, plus nangta lada phi jngai, jngai jingeh, jngai jingdom. Te jang don jingeh balei ban ïa jngai. Da long nonghikai, da long nonghikai Bah Jalaw ni, hikai phi kita hikai baroh khoit. Wan sha skul Bah Jalaw. Ka love school jong Bah Jalaw. Sign up na. Em leh kata blok leh. Sign up kata leh. Sign up. Hai, hai, yes, yes, yes. So. Kena. Kot leh modus. Ah, jila, ka la thep. Kata dei ba ong terus. Hello guys, welcome back. Kembali tu lung lah. Welcome back to Bakut Channel. Te ka dei ka por nga don ma nga, i Bakut, i Bah Trash, i Bah Kong. Don i Bah Bob, i Bah Damang. Te ka dei ka por ngi don kawei ka jingpynbna ïa phi ba ngin leh ka ads lane ka advertisement na ka bynta kane ka skul James Memorial. Ma, ngin leh advertise kane te katno ka jingbest kane ka skul. Lada phim lah shuh ban control ki khun ha ïing, control hangne skul. Te phim lah ban control kumta, phi lah ban control da kiwei ki. Namar ba ym pynlong ïa phi ka surrounding jong kane ka skul. Ka surrounding jong kane ka skul ka long kumne. Phi nga hap rah ine namar wan buh khun shane. Te peit ka long kumne, peit. Ka surrounding ka jingkhuid, ka jingsuba, mynta shabar ngi lah ban ïoh ïa ka air pollution, hangne ngin ïoh ïa ka air ba tymmen. Ka jingtynnat jong ki dieng ki siej, ki syntiew ki skut. Ai, ngin pynlong ba kumne. Kane em ka ïu. Ang nama phi ba phi ba jala. Bakut. Bakut. Ak kapal ta. Nga kane na phi. Phi, phi, nga heh briew leh. Phi, phi briew, briew. Nga shlem. Ai. Leh, shlem. Ka rukom ta lipstick jong i Bah Trash. Yes, yes. Wat ju ong. Ai, ai, ïa ha ba safety ba lipstick. Stay. Dei ka jing makeup hangne te ym poi shna film shuh, poi sah man shane. Kumba mynta sngi ngin ïa pyni character thymmai noh i Bah Bob bad i Bah Damang te. Kan ym pyni te ba phi la don ha campus, pyni ba long ba ïaid ha khlaw something. Tang da kali ruh war te. Come on, like, i kynduh, i kynduh hangne ba em. Oh, ta ai no phi kan. Phi kan ni tang ban ïam da, ïam ban kam ra ka ïoh. Ïam standard ba mo. Da ka wai. Ïam ba tu ma. Je phi la lam lam nong nong bikhen mo, nong bikhen. Bikhen. Na bikhen. Behe. Oh, behe. Hello. Te le em la lam. Bekha, oh bekha, bekha. Yong ki pa. Te la lam nong nai nai ken, nong ta ken. Nai bekha la. Mbe, mbe, mbe na bekha, mbe na, om ta, om ta. Mbe na bekha, mbe na. Om ta. Oi, om tre ang. Lap ni, lap ni, lap ni, masin ro. Nai. Hani pras ko ro me hani oro ban ni chon dong chon. Ala, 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 khon la. Ka nu le don memory card ngan tu. Shi kynta don. Kynta shiteng. Ta. Biang. Nga. Awi nang ne kan tu. Sa. Don kam shu ïam. Shu ïam bai. Bom de le nga te nga bom. Biang, biang. One. Lai, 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 lai. Now one, two, three, son na ma. Hoi. Shu ïam ni ma bi. Em shoot ba yang tu shu. Ya, shoot ba. Nan keren na, nan keren na. Siap ïam, ïam, ïam. Ko si, so, hamda. Jam bare. Hamda, hamda jong kumtan de lane. Ong si ai, ong phi. Phi kren ba ka sim le, ong nai shot, nai shot. Hoi, em. Ka ruh da pynah re ken. Em, doi na ïu ta. Hoi, hoi. Sho, ma bina sho, ma sho. Ma bina sho, na sho, biang. Em mix ro me le. Ta, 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 ta. Tum hap step ma. To. Going one, two, three, action. Oi. Em, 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 kan, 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 kan. Ada. Ya, oh, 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 hamdat, hamdat. Hamdat. Rolling, one, two, three, action. Hamdat, hamdat. Oh, hamdat. Na, ai beit na shkor na kumto. Hamdat, hamdat. Kamera. Ah, hamdat. Going one, two, three, action. Ah, hamdat. Ah, hamdat. Good, good, good. Tu ka la kham best. Tu ka la kham best. Wei. Ar. Lai. Ari kong. Ile das phi ni ka. Tas again, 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 again. One, two. Ïa, ïa, phi ruh, phi kumba ap, kumba ïa, phi ruh. Wait, one, two, three. Let that be o khon phi kam ni. Let that be o khon phi kam ni. Let that be o khon phi kam ni. One, two, three. Oh, hari. Let that be o khon phi kam ni. Let that be o khon phi kam ni. Ni to khon ni ong ki pa, ni ong ki pa. Where are lai? Oh, ari kong. Let that be o khon phi kam ni. Ni to khon ni, ni ong ki pa. Wei lo da mo dat. Nte le. Oh, biang. Ready? Na, na ïeng pa. One, two, three. Ai kong, ile kam kam kata ni. Nim to khon ni, ni ong ki pa. Wei lo da mo dat to, khna si dekat. Kat ong plas kur, kat su yim ye de gau sneng. Ite da ong plas kur heni. Mi le dem problem, chu stai. Ah, but. Okay, okay, okay. Ta shisien, shisien, shisien. Ah, shisien. Okay, le. Wei. Wei, ar, lai. Hari kong. Ila da do phi kong phi kong ni. Wei, ar, lai. Wei le da mo dat. Nim to khon ni ni ong ki pa. Wei le da mo dat le nar ke. Ladap, what? Ready? One, two, three. Oh, ting ksaw. Oh, ting ksaw, me dok ksaw ha yung. Kila me direct. Yes. Sir, would you like to get some education? No, no, no. Katu ka la biang ha ïa. Mas nong ting ksaw an, mas nong hangtu phi wan noh. Phi wan noh, rung noh shane. Em rung re, hangne biang. Rung noh hangne biang. Oh, tang ma. Kam long welcoming shuh. Kam long welcoming shuh ka dei. Oh, you're new. Oh. Welcome. Ta biang, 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 ta lian ta. Ta ting ngin shim ïa katu mynta ne, ka la dei. Plie, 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 noh. Em, em, nangne la. Dei nangne, nangne la. Kam long, it'll be open. Oh, kan long open. Kan long open. Tangba ka sabun kam ba te ba plie gate. Ne pynplie lypa ne sa shu. Pynplie lypa, pynplie lypa. Plie lypa sa ong ting ksaw lypa. Ba ini dia. Em, ngin pyni shuh ki. Em, pynplie da katu ne da katai ne. Em, bat sa kane mo, tu. Tu. Em, pynplie da kane, da kane ne da katai ne, da kane, da kane. Da kane, da kane, da kane. Dang lah ba plie da kane. Hato plie da katu, hato kane. Kumto. Yes. Ta biang tu mo. Ta khang sha, khang sha ne. Ting ksaw ko, pun da mei yu ksaw ha yu. Ting ksaw. Phi kwah ngan shim. Phi la no. Oh, kong phi la wan. Yes, sir. We would like to get some education. Long kumba la da ïoh admission lypa, ma long kumba phi wan buh beit te. Phi la wan hoi. Ha, phi la, ha, ngan wan buh ne, ngan da batai. Hoi, kein ngan wan buh hangne. Chal. Ngan batai ma nga. Ha, ha, ha. Wan, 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 ngan da pyni me ka skul, long da. Chal, pynïoh me ka skul. Ka ang da, na ta sdang dialogue phi. To, phi kwah ngan shim ne kane ka angle na khmat ruh. Ko bakra. Nangne beit. Na dien beit. Ta, phi te beware of dogs ma. To. Rolling in one, two, three, action. Ting ksaw, pun da mei yu ksaw ha yu ngam de. Yes. La slem me ba jla. Slem me, slem. La slem me, slem me. One bite, one bite. Ïeng ïa, phi ne, ïa, na ïeng tang tu namar ba. Ka frame nga ka kut tang ha tu ba ar u narot. Camera rolling in one, two, three. Oh, ting ksaw. Me la ksaw ha yung. Kong wan. Sir, wan ong phi yu wan skul. Oh. Ai ni ro ba. Hey, yes, sir, yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir, yes, sir, le. Shu na sha snan ke ending. Te kumno mynta? Hoi! Wan ong o! Ïa, pyni ba. La, la. Ïa, ba, pan phi, ba, pyni phi ba phi tan em, halas, ba phi tan, te em, da ïeng mang bang pan. Te le, ai ba ïeng te. Em long pyni ba tan em ba bat ïa u sar le, bym treh shuh ban leit. Shu em, long tan ïa u sar kumto. Phong noh da kawei ka jaiñ. Mana bang ah? Phong tang tu jacket dikit ma. Phong tu jacket ni le. Le la liban sa yung ong ha. Nga sah ba ini. Sir, admission. Hoi bang. Hoi. Oh, dang em post mo sir ini. Dang em post yo, yo. Hei, te le la liban ni. Te le la liban ni. Te le la liban ni. Nang te le ba kham hin. Biang, rin phi nang ni. Le la liban ni. Ni u sa ka tu. Ni u bang. Ni u sa u bang ha. Rita rong phi. Kane ka angle long ngan shim beit, shisien shim beit baroh khoit ba phi kren beit haduh ba kut shen. Oh, ya. Mo nga sa shim ba ka expression jong u ba ne. Hei. Ai, dau ding ne, ai ding ne. Ha, em, nyngkong te phi wan ban shu shaw beit. Phi kham wanrah ïa. Hynrei sa shiphang ban em, te da la pyni bad shatei, sa pyni bad ba phi la bat dei. Ha. Nga ta ma. Biang em? Te haduh ba kut shen. Biang? Yes. To, Mickey na pat kren mo, u mic don ha phi. Hap, oh, biang. Demang. Le la luan ka tu ïoh sti. Le la luan. kam itu. Lada u ïoh sti krum u sa itu. Lewat. Lewat la liwat nga katu. Le la liwan. Asar. Em ki em kreh itu yo, kreh lang nga itu. Nga yo bangsa ini. Em i. La Philip tu. Eh, nga tu ri, semua saya lah ni lah. Nga masak jure, sorry. Kan lau shuwa. Nga la ïap ler. Shuwa, shuwa, shuwa. Emang. Kon kat. Le bula le nong. Sur ki mangal. Langsung jur. Sha, sha, sha. Lewat. Emang. Le la liwan katu. Bini o nga hosa sini. Oh le liwan katu. Oho, hani wa banga. Biang, biang, biang. Mbin, ap sha, ap sha. Ngan ong, demang le liwan katu. Ong mbin na. Mbin na. Mbin na. Le la liwan. Oho nga sa sini. Masin ong. Le la liwan. Oho nga sa sini. Sam sini. Ho. Oh. Demang. Oi. Le liwan katu ri ïoh sti mi. Mbin dia. Le la liwan mi. Oho. Ini pras kur mati. Ari kong, ile dal biu kon bi kam ni. Ule dam udat kena si dekat. Mi de gaf snen ha yung sem de. Ong plas kur stai. Mi le em problem, mi kha jar kon. Chuk stai. Mi le ksau he yung. Ah, kong lawan. Ha sar ong wan ong piu kan ni skul ko. Le, le. Ini ko bai. Kane sa da ka James Memorial Higher Secondary School, ka wa em ha Umbir, ka wa ïoh pynbeit ïa ki khynnah ki um ïa du sneng ha yung ha sem. Neibhah kane toh ka residential school. Liboh phi khon ki yong phi, shu peit na dong sha dong, naduh ka bam, ka dih, ka thiah, ka dem, ka kjut, ka shitom. Heini u concentrate kin toh da ka kot ka slaw, concentrate ki all round development yong khynnah. Heini yong khynnah basketball la, rap jrong peit yong khynnah. 24 kynta ka security u ïa ki khon ki yong phi. U chim khia ki peit leh ïa uwi pa uwi lane ka uwi pa uwi student ki wa em heini. Wei la 25 snem katu tang uwi leh em u fail matric heini. Wat yong class 12 leh. Wei kata sa dang wad admission ki, neibynta ki khynnah naduh khynnah class 9 haduh khynnah class waheh. Apply ka admission kata. 6 months later. Demang. Le la luan katu ri ïoh sti. Amben ni oh, nga sa chini. Sa me tu. Ha, chini sosok ah. Lewat. Yes, sir. No, I don't have. I just had lunch. Ta sigris na phi babok nang tu. Eh, this one no problem. Dear God, we thank you for this food which thou hast given us. Oh, lovely. Come on, come on. Good day. Come on, yeah. Leban ong ong rak kali sini spot eh. Langsung. Phi wanrah dulu. Okay. Terus phi wanrah dulu. Wanrah. Wanrah. Long. Ah. That's good. What time do they have lunch exactly, sir? 12. Oh, lunch is 12. Tea is 3. And then Yeah. So you head back to Shillong after this, or? Yes, sir. Others will be Head back to Jowai. We'll be heading back to Jowai. Yeah. Java. Java ni kum thek bri bam tasa. Java ma khai. Bam na snyo. It depends on how much the people know of us also. The food was good. The food was good. The proper food. The food was borjar. It's nice. Borjar. Te. Di wan skul lang noh hangne. Ïa bam, ba bang, ba bang, ba best, ba best. Ta men, ta sien ngan ak principal noh ma. Ngin ïa shoot biang sa kawei ka bynta. Ha? Ngan leh principal noh sma. Nga kwah long father, father of the family pat kan. You are the father, I am the daddy. You are HM. Some of my friend became father and some became daddy. Hey, you are HM. Daddy is backward. Ta, chalo. Te ngin ïa shoot noh hangne. Ha. Okay. Ei phi siap phi lai dat? Kato ka jong phi. Biang ka ïa ka hap leh principal lang ne. Ïa hap leh ne hap. Ya, ya, ya. You want to take admission from here? But we don't know from where to go and where to Sir. No, sir. Ah, sir. Sir, Lang kumno sir, phi khlaiñ ong sir. Sia leh jana leh. Sir, phi atu so. Ta mynta ma ngin ïa shoot noh, khie leh shim noh kata shi. Te pynsdang shane, pynsdang beit hangne haba shong beit shen. Ah, sdang beit hangne. Ni beit ne ma. Nangta sa shoot pat na ïa u kan. Sir, ni u dei. Chukaw. Chukaw. Ni u dei chukaw. Ni long tu nongpang TB leh. Une u don 66 kilo. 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 I ba shoot ni, ni ba shoot. Ni damang ba shoot kato. 66 kilo. Ni ba shoot. 66 kilo. Phi por ba shoot phi sngew na. Phi rkhie na. Phi rkhie na. Oh, por ba edit. Te nga upload bynta. Nga i ra send ema kan. 66 kilo. Kilo ita. Jar jar. Kilo la, mut ong kilo, 66 kilo. Ong kilo la. 6 kilo. 6 kilo. Pan admission te na phi nangne skul jong phi. Oh, hai, ka biang ba. Kane ka por lei ka ngi dang ai admissions mynta, te naduh ki khynnah skul kiba dang rit haduh te kiba la heh. Te hangne ngi ai lut nadong sha dong naduh ka bam ka dih ka thiah ka dem nadong sha dong namar ka dei ka residential school. Te phim donkam ban khuslai na bynta ka koit ka khiah jong ki namar ki la tip lut ma ngi nadong sha dong. Te kaba ngi ai hangne ka dei ka individualistic approach kaban ïarap ïa ki, ngi don ïa ka 24/7 vigilance khnang ba kan ïarap ïa ki ban ym ailad ïa ki khynnah ba kin ngop ha ki jingbakla kiba sniew mo lah ban ong. Te da kaba ngi leh kumta ngi pynthikna ba ka lawei ka jong ki ruh kan tyngshaiñ bad kan ïoh ïa ka lawei kaba itynnad bad kaba shongkhia kumjuh. Bad kaba sngewtynnat shuh shuh ka long ba ha kane ka skul jong ngi mynta la palat 25 snem ym pat ju don mano mano ki ban fail. La ka ha ka matric lane ha class 12 ruh kumjuh. Te i khun jong phi ban wan te nga tharai kan ïarap shibun namar ba in ïoh ïa ka lawei kaba thikna ne shakhmat. Sam le. So, biar ni. So, continue mo. Te lei, hoi, te nangta, all round development. Em, te ma phin ïoh express. Em ta kan. Ta. Dang long em, dang long em ine ruh. Dang long em ïa u skew nga. Dang long em ïa u skew. Nga ruh kwah wan skul. Please. Please. Ta. Ta. Ta, ta. Cut na tu. Ta na. Okay. I don't go away. One, two. Last. Ai, khun ma, kali beng khun ma. One, two, and three. Te shano kumto i khun jong phi ba wan admission? Em dei ruh i khun jong nga, ïa une u skew jong nga te. La 13 snem pat pass matric, ta ka daw nga ïohsngew ba skul jong phi kat kiba wan ki pass matric lut la 25 snem, ta ka daw nga wan lam ïa u skew jong nga kan. Te long em ban phah skul hangne? Please. Ta, ta la ïa. I know. Nga te. La 13 snem pat pass matric, ta ka daw nga ïohsngew ba skul jong phi kat kiba wan ki pass matric lut la 25 snem, ta ka daw nga wan lam ïa u skew jong nga kan. Long em ban phah skul hangne? Please. Oh yes, ta phi ñiuh. Ai, ai ka phone. Ñiuh, kawei re. Oh, sa kawei. Ai, ai ka phone. Sa kawei, yeah. Sa kawei, yeah. Chalo. Next time, ma. Ka la peit sang ka la. Kano i leh matric leh ym pass te. At least ma pass leh te ïoh rah da ka nam ka burom ïa ka yung ka sem ka yung i. He, ka leh beit sang ka leh. Kano i leh matric leh ym pass te. At least ma pass leh te ïoh rah da ka nam ka burom ïa ka yung ka sem ka yung i. Ka mong leh i. Atu ïu i khi i kreh tang saiñ leh ym tip. Tong phi ni leh em no. Re, shong, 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 shong. Sir, ngi mut wad admission te nangne. Oh, hooid, te phi wan sha ka jaka kaba biang eh. Hangne hapoh James Memorial, ngi mynta ngi dang plie ki admissions, te ngi ai ki admission na bynta jong ki khynnah klas 7 ba dang rit haduh kiba la heh. Ma ka dei ka residential school, phi lah wan buh hangne, ngi lah tip lut ma ngi na dong sha dong. Naduh ka bam, ka dih, ka thiah, ka dem, la ki pang ki shitom ngi lah tip hi ma ngi, bad ngi ai ka 24/7 da vigilance ruh ïa kiwei pa iwei, don kata ka individualistic approach, ha kaba iwei pa iwei khynnah kin ïoh ïa la ka jong ka jingshim khia na ka liang jong ki nongpeit ki jong ngi. 25 snem kynthih ngim pat don iwei ruh i ban fail ïa ka matric lane wat ïa ka class 12 ruh kumjuh. Te ka rukom hikai ka jong ngi ha kane ka skul kan wanrah ïa ka all round development na bynta i khun i jong phi. Te ba kumta i khun jong phi shano i te ban wad admission? Em dei ruh i khun jong nga, ïa une u shkew jong nga te. Ha? La 13 snem pat pass matric, ta ka daw nga ïohsngew ba skul jong phi kat kiba wan ki pass matric lut la 25 snem, ta ka daw nga wan lam ïa u shkew jong nga kein. Oh no! Let's concentrate. Ta, ta, ta. Ta. Ready? Ready. One, two, three. U khun jong nga lei, kawei ka chapter, kawei ka nonghikai tuition. Boleh, boleh. Okay. Shane, Shane, ta, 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 Shane, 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 sorry, sorry, sorry. Ta, ta. Okay, ready? Okay. Okay. Ready, one, two, and three. U khun jong nga lei, kawei ka chapter, kawei nonghikai tuition. Ta, tip, ta, te nga ta, kane ong na la, ngan ong beit ba. Ngi, i de, kitu nonghikai ba chim class. Ïa, phi lam nong, ngi tim don kam tuition shuh, namar, la ai lut na ha skul baroh khoit. La leh lut na skul baroh khoit. Sia, phi da lut pisa phi bai tuition, i te e kam phi ra bai tuition ra. Kitu hi nonghikai, kitu hi ba, awa, kitu hi nonghikai, kitu hi ki nonghikai ba hikai, kitu hi ba pynkhreh kot, kitu hi. Kam pynlyngkot. Hama. Kam pynlyngkot. Haduh kata se best score. Mynta sngi ïoh result o, 99 score. Samar ki. Kham kloi ban kren, kham kloi ban kren. Phi sngewbha, phi sngewbha. Pak, nga la ïoh result. Ti, ti, mai ma kan long jait na jngai hajan ma. Nga la wan hajan. Peit shatei leh ma, peit shatei ma. Ba shu mai, pak, nga la ïoh result. Shlem tu. Okay, ta. Ready? Ta. One, ta, two, three. Haduh kata se best katu ka score. Mynta sngi ïoh result u na tu na score. Pa la ïoh result. Oh, i leh ïam me? Fail me me? Fail u kanu, fail u kanu. Ham ju kop re, ham ju kop re. I leh, fail me? Ka jrong ka long ka fail la kane. Em, em, bisne, bisne. Ha, em, da dang lah ba phi, ha por ba Maria kren em, ba ïoh result, mas nong ba ïoh result em phi la sdang ïam noh lypa. Ha. Ta kan, ta kan. Nai, nai. Em. Mynta sngi ïoh result u na tu na score. Hanta ba ïam. Pa la ïoh result. Em, ïoh ne te, ki ring, ko, ring ne, ne, ne. Wan ne. Ong, wat, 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 ong shu, i leh ïam i. Ong beit, balei fail, balei mi fail. Balei fail mo. Ta kan. Abi. Ong pisiar ke. Fail. Ai, Martin, ïu. Duh tang wei di sigi. Namai chrip, chrip. Jnang noh. Jnang noh. Jnang phi, ma? Ai, phi la, te se wan dih sha ma, shi ïing. Se wan dih shai, se shi ma. Hajing ma. Bah. Biang, ta tip top ïa, chok. Te mynta kumno pyrshah ring si. Hei, biang ne kan. Pa nga la ïoh result. Da mi shapoh nai peit Reni ni nu. Ta. Okay, ready. One, two, three. Pa nga la ïoh result. Ile, ïa me, fail me ma. Khun jong nga, ar tylli tiffin shi sngi nga pynsong. Khun jong nga lei, nga pynsong san tylli ki tiffin, kata ruh ka doh la ka jong. Khun nga te e kam re ba shong ba, la jop beit na skur. Khun nga lei, leit buh skul da ka Alto, ba mih aloi shabar, mih light. Jong ngi lei ka Alto jong ngi ba don woofer, woofer ruh kat ka jong Cherry Blossom. Khun nga te e kam re ba lei ruh. Sah beit du hostel skur hi. U khun nga, san tylli subject, san ngut nonghikai tuition. U khun jong nga lei, kawei ka chapter, kawei nonghikai tuition. Khun nga de, e kam re, ba pynlut kai ba tuition. La tip lut nonghikai na dong sha dong. Tip, khun jong nga lei, matric u fail tang san tylli. U khun jong nga lei, u khlem ïoh thoh matric, u fail selection. Khun nga de fail ruh. Ju fail hi ruh. Ka skur balei u ruh, 25 snem ju er ba fail. Haei phi pynleit skul ta u khun jong phi? Ha James Memorial Higher Secondary School. Kane dei ka residential school ba eh ha Umbir, Ri Bhoi District. 25 snem uwei ruh pat er ba fail matric. 24 kynta ki nonghikai er kat beit ki bad ki khynnah skul ju ïehnoh u khynswet ruh ki. Pynthikna ki ba uwei pa uwei khynnah dei ban ïoh ka jinghikai ba biang, dei re tang ha ka kot, ha ka all round development se la ka long ha jingput jingtem ne ha ka sports bad kumta ter ter. Hangne la pynbiang lut naduh ka thih ka dem, ka bam ka dih, ka school bus, ka ambulance la dei ba pang ba shitom bad shibun. Mynta sa dang ai admission ki ha te skur. Haduh kata sa best katu ka skur. Mynta sngi ïoh result u na tu na skur. Pa, nga la ïoh result. Ile, fail me ma. Nga ïoh distinction lut. La tang kawei. Ei, wan dih sha shing hau. Ei, wan dih sha shing. Ïa u beit na laptop ke. Laptop ba ko roi. Hai. Oh, di khanya dei. Long nu la. Em long bahar, wandur bahar tu snyu ah, kumno mynta? Eh, pi ïa nga pi ma. Eh, Thunder Skiff. Ha? Ai, khanye, khanye. Ngam ïohi bha, ngam ïohi mat bha ruh, ne hangno tu u don tu u lain khlieh ne ne. Une? Pang Undertaker. Ah, di. The Undertaker. Kita jera bang bat bas ke gitar. Tristratus. Tit, tit, tit. My time is up. My time is now. Eh, shu da le headbang, betul? You can do more than headbang. Come on, we thought that. Bang, bang. We thought that. Ani de is nyoh long sham ni. Bah John, ah. Bah John ni, bah. Oh. Eh, gila lam kif nan le di. Oh, di long hair biang lagi. Kha majrong na niat. Une ban tak snyu ni. Ni lah tak snyu sintur. Oh, rambut tak snyu lah kata. Tu lah, tu, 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 tu. Sakit ayat kemat. Oi, khan, khan. Sang. Ïa, ba met dang, da sdung met i khan, ïa snyu. Ni dalam Jisu. Ni malu anti. If you know, you know. Dah, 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 sendal. Oh, di khan, khan, khan. Di khan, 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 khan. Dari betek. Oh. Oh, hai. Oh, di. Oh, di, betek te. Bro, khan ïa, eh. Oh, di khan ma. Oh, side profile di khan ïa la. Hai, hai. Nani, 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 nani. Side profile nani. Hai. Hai. Yo, damn. Em, em, asya, asya, nang. I'm dying to see Bah Jylla wearing it. Ya, ya. Ya, ya, ya. Ta, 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 leh sien, leh, leh sien. Bah Jylla la ayu em, la phong wig em. La ju phong. Nga tara mi hawra tu pni kit. Kham stai, kham stai, kham stai. Hapdeng, hapdeng. Ni, kop hai tu i anti ba long dai ni ha. Oh, di Bob Marley, Bob Marley. Bob Marley. Au, to te sanga. Ei, mi hap rle. Ïa hap ki. Kumne hi hap nga. Em, ja long tu wei u actor. We will. Tu actor, wei tu appreciate na, wei tu. Appreciate. We will rock you. Oh, ïa nai, ïa nai. Eh, subi, subi, eh, damang, damang, ila ja. Ila damang. Lila. Ïa hap, ïa hap, ïa hap. Hap, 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 phong rum long. Come on. Come on, damang. You can do it. You can do it. Hey, hey, long, long ti kong, long, long ti kong basa shaboh kynti leh. Ai, la jnang. Nyai la mi mat. Pir ïa mi. Jnang la kawei. Jnang kawei. Ïa jnang kawei, jnang kawei, jnang kawei. Jnang kawei, jnang kawei. Sha, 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 ni kan ni. Alah, apa, pynbeit, pynbeit. Pynbeit hajan na. Ai keriang tu, ai keriang. Ai keriang, ai keriang. Ya, kan, kan, kan. Kan lah. Kan. Kan, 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 kan. Kan. Yes. Oh, di. Wala da jang kyrsha, makna ba i phong. Sna, sna, sna. Oh, di. Hata leh, hata, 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 hata leh metal sien. Kin ther sñiuh. Hei, oh, di, hei. Oh, di. Oh, di, bat sa gitar i khanya. Ah, di. Oh, epic, epic. Chalo, let's go. To, la i dap lut baroh. Oh, ni na, ni kata ka rukom de. Kaba sahkut shane. Ngi ong mynne ano 4 baje. Mynta saw shiteng. Na, na, na. 5 baje. Ah. Ai, ngi kham klet shuwa ïa ïam ka shon. Chal, chal, chal. Hai. Jong nga ka dei tang ha ka ïu ne. Sa use noh da ki. To ki ïu. Yeah. That is good, that is good. Let's go. Ani la dum ka bneng. Aha. Oh, di, hein. Oh, zoom le, zoom, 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 zoom. Oh, ka la her phi. Oh, ka la her ti dkhoh, hein. Da her ka dkhoh, te ym ju ïohsngew sound da. He's the most silent bird. Hai. Phin ym ïohsngew da kan da her ka dkhoh. Lano lano ruh. To, ngi la kut nangne napoh James Memorial, kiba kwah ban da shim admission, phi lah ban contact i Bah Mickey lane ïa i Bah Kynpham hangne lane ïa i Bah Damang lane ïa i Bah Bob. Yes, why not? Te, phi shush. Nga sa buh video number phone hangne, khnang ba phi lah ban ïa phone, phi lah ban ïa kylli hi jingdonkam eh baroh hangne, namar hangne ka dei ka residential school ba phi lah ban wan ban thep ïa ki admission na bynta jingkhun ki jong phi. Bad ki ban pynpass ha ka rukom ba dei with flying colours, da ki rong kiba her. Bad kin sa poi ruh sha ki kliar jong ka jingim, ha ka jingim jong ki. Te sa ïa phone ïa ki number na bynta ka admission, ngi te ngi la ïa dep. Bad ki reel bad ki video baroh baroh sa page ha ki Instagram account jong ngi baroh, jong shane, shato, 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 shato. Te baroh ngi la ïoh roll lut mynta sngi naduh i Damang haduh i Bah Bobs. So nice. Chalo. ठीक है, thank you so much. फिर मिलेंगे. Share, like, subscribe. Hey, bye bye. Chal.